Minshwa kari ka por to be bafin take action. Now it's our time to take action. Mentah kari ka por ingi bangin shem ya kata ka benta banle ay ngan ong ifi. Habaga Sarkar India ka ay hangi ka jela ka bapura kada besuru hakani ka kernit ka bahenriu ya kata ka para 12A bangi ong haga kitin paring ka paragraf ka bakat RA ki besu haga kernit ka bahenriu ban pinti kena ba onom don artli ki bor ki ba mari rengkat hakani ka jela ko jing ngangit pinya sutu ba ya kani ka jing batai ka jing banom don artli ki bor ki ba mari rengkat hakani ka jela ko jing bangi tiap bala daga don ke jingi tengku hapring ki an juga Sarkar jela but ki an juga district council ki an juga Sarkar jela ki im but ki an juga district council ki yap kumju kumbaga don ka provision ka constitutional provision bala daga don ke jingi tengku hapring ki an juga Sarkar India but ki an juga Sarkar jela ki an juga Sarkar jela ki yap but ki an juga Sarkar India ki im mentangi don ya kawi ka an kabab ton kampha namta jongi kabalalong ke jing terku yangi hadian bangi yo ela ke jong ke jela bakata ka dai ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 ni don ni gani ka Land Transfer Act ka bangi khot lingkot lingba ka ni ka anyi di thit kendo ki wei ki bamdai na gani ka jela ji kimyo kimde hok banyo ban thit kendo ha ka ni ka jela ka chi ndai ka ban jaya ka Land Transfer Act lada ka Sarkar India ka wanra da ka we ka Land Act kani kan yap bat ka an juga Sarkar India kan im ko ki patba deina ka ta daw ka Voice of the People Party ka dawang ni khun ni ki bangin yo ye ki jida naki an juga Sarkar India bat ka ta ka dei lingba ka article 371 ka article ka balai spa anyo pui e jingi naga lai spa anyo pui ji jingi mizu ka protect kaya dai ka hok jingi naga bat ki mizu kumno kani ka an ka ong no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas 371A administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas ownership and transfer of land and its resources kata kadai ka 371 kaban pin scam me ka jinglong try ka jingi kaban ala dekar yaki anjo ka Sarkar India ban muslia ikini ki kam shnong kam thau ko jingi hendrai ayu kini ki ki party kyang hana ba ka Voice of the People Party katawa yak article 371 bala ka 371 kan 1 kan pintrot bor ki dor ba shnong hato ka ong kumta kata ka article 371 compare namar haki ka politics kadi ban penbe ban pentame yo patba bangin yo ban sinsar so kata ka diga politics ke jonggi kim salea ban top imim pet kim leran namar bale haki ka politics kadi ka kam ka bajaklia kadi ka kam ka bajabo ongi banong tang ba bakla bu kentin keren du thiak nganong ipi yo ki patba ki sutu bakla pen ban ne ban top imim pet kadai ka kamram jong ki wei ki party ko ki patba namar kata ni hap ban long ki patba ki basta don ki bang ya barden ladaya ka Kashmir kila penduk ya kata ka lai spanyo pui kumno bi community bakan aingi ngong pia ban snuthu ya ka geopolitics jong ka Kashmir bak India bak North East ka jungi ka ya pair pia ban snuthu ya ka context bat ka shong haga rukom perkhat jongi kinongelam langi jonem ke jing snow scam ban let chagri India banang ay gani ka hok ka jongi kata ka dei ka mindset ka jogi leader ndai lar ka rukom perkhat jogi leader kalau ka batlot leyo asenu pia bau tair umyo kum kata ngin num yo dan lele ruem hatongi hun bakani ka ri ka jingi ka ba kita gi nongelam na rugi khat khandai spa sopo kinongelam na rugi khat khandai spa sampo kilele kum no ban pene ban pensa da kita ki ange ba kerpang kat ba mangi pai nong MP ngem la syu ngin si hun no bang negari kan laj no na ka kti ka jungi ngi si hun no ba ka kamai ka kaji kan laj no na ka kti ka jungi ngi si hun no ba ka sinsar ka khadar kan laj no na ka kti ka jungi larangi hun te ngan ong syu kum no
Ngam ngai people naga on aino ega Nagaland yangi. Ngam ngai go Mizo on aino ega Mizoram yangi. Tur ka Assam sa Nagaland sa Asia. Tur ka Assam sa Mizoram sa Asia. Tur shangi punyap sikti gimin simbol lulu kur stanga jinge keren. Namar kata kadau ka judgment review kadi on enough is enough. Labiang katul labiang what can be true. Labiang enough is enough. Minshua kadi ka por to be but take action. Now it's our time to take action. Mentah kadi ka por ingi bang shem ya kata ka benta ban le ay. Ka por jong pi ban shem action ngatrai kala dei tat ban kot. Amar ta ko ki pai babi ka shom happy. Pi perkhat kumno. Ngahi nga perkhat ban ya banga pendem. Ban ya banga pendem. As a self-respect bhabanga yap. Katagari ka self-respect kapag imanrong haway pa way utrash nang kentay ni shenrang kani ka ri jongi ngin haban ban yap ban yadaya ka lem kumta kam don jimot bani kren yagi an gi bakerpang pe yagri Israel la keta wer yakad gi nongshon kiri ayu kibam hertma yagri Israel ndai balai ka yang rangba ban yada kaminsim idri ka don gi snam jogi kon Israel bat kentai bat shenrang kalau dia ke poringi menta banuan rai ke jingapat hapdengi kentai bat di shenrang barang ke balik shenrang ke biang baik balik kentai ke biang em ni rai lang bantai pat sejisen ya ke jat bro ngaku apa ka mensim e jat bro kan rong ki kon samla kentai jingi bakin e jala ke jong ke jat bro bangi kum ki shenrang in semua sarong ban ya dai pigi kentai ban e ye pigi kentai ngangong ngayat na ka an bling nga sensyari ka yeng ka sel nga e ka lok nga lepha ya ka be ki khon ke jongka ndre nga sensyari ka yeng ko pa jogi nga don ka jingkit kli ngam ko banong bangari ushinrang ubatang man penap khun ar kan taru ngamla habi be ka lok em nga da pha ka lok sipo kan taru don kam panam ngam ap haba ka don kam ukhun la jong de deinam deine ka don ka jingle sting jugi rang ba khasi ka rukam perkhat ka jat ka khong ki wei let's tai pinyo khun let's ni pinyo khun let's thi pinyo khun baka de ka jat ka khong ki wei ni so sorong gumia kata ka dustur amarta ko ki pat ba ni haban pen klan nya ka jat meriu da ka bangi pen klan nya ka long ye ki long sem ni hikai nya ka jat kata ka de ka jingat lenti joga voice of the people party